so ban ayu yule ba kumbang no mata pat ba mata balik pat ba ki pai shall boys of the people party kumbang mata namar ki board ki longi long sem ki ma ki jingdu ki isha ya kata ka jinga lenti jong ka japri ba jingi pat ba ka la ka lenti na ka bon ba ka juna hadu ka maka yo ka kala ye kala lang ka jingkana kam lang ka jing shirkia ba ni su tho ba ta ka lawai ka shai ka shi jong kipat ba kam lang waskan ban yo kam sarkar la daga don manatang kenya kam isu ka lenti ka ba namar kita ki DSC ki MPSC ki long shu ki batrai hok ki private la panda mahta ki briu jong ni ki seng sang thai ki basinsha kini ki long sinsha ki ki la kalawan perman ki kenra ki bo pat ba ukla bo ban shakti ki haga bo pat ba usdang banting iki emali upai ba usdang banting ye kita ki briu badan ko Mereka yang dibuat kerap bagi dia kami sinsha pat ba lemno upai ba utungi orang masnong orang masnong lemno upai ba utungi orang abanong emali ngide ki shakri pat ba abang shakri dei mangi ubahaban burong upai ba dei mangi ubahaban ting upai ba namar lada ngamting ba burong upai ba sansinem ka bawan upai ba beres lalu upai ba usta lalu upai ba usuntu ila ka bawan lalu upai ba usuntu uting haga jaga pun jit daga man mandoi ujit panban da ka ba shakti yo ngadu jimanto o ki pat ba be ki balon ki parada ki parasna iwan namar ta haga de shnong ba jukni banyak ko ye bi bangila senglong ni be ka party alor ka nong ni ka sinsha ka khara ka ko ka banile pursha ay ka bangsa katma ka jingo pursha ay ka bangsa katma ka jingo pursha ay ka jindo katma ka jingo pursha ay ka jinne shiyak pa nang ta ban ra ay ka shamsu shoshna nang ta ka thong jingo kumno ban saindu tu mai ka jatrio kumno ban pan bhai ki kon sama ki bala ngam hagi jimne ki basri ki bala ngam how drugs ki bala ngam hagi kya ogar ko smusi ba ka por election ki por ki bamang bandi kya tis dang bandi kya ma pli yo hey mo kata ka ka politics ka bangi ni ko election pa ka bukut ka shop habli la ki pipian ne ya kata ka jingtrwa ka bangi ni don mo kum ka party ban ai ka jingtrsham bangi ni yang no nami smart ka ka lenti ka ba voice of the people party yang bani menta pinumyo ai ka jingto Swag election, happening election, pinumyo, pisa nani, pinumyo, kay nani. Andai kay bangin ay kasi siya krikalong. Hadiyan mo na penkuk boring. Mentakan ni ke MDC election. Kemudian ko ke BBB, kalau ada job dia ke quarter final MDC election. Mentakan ni ke semi final. Lalu ke BBB ke job dia ke semi final kan rak back them ada dia ke final kepada house name Arbufra. Takai ke dia ke kami. Bangun ra sisa ya ke jingkala bangun ra ya sinsar ka khara ka bukut ban anda ka sinsar ka khara ka bukut kalau yo jaga ka ke jila ka ji pensa sutu mungkin optional ba plan ka don sisa ka jingkala persyang banit nanoi pingan ukran than mangan ni yo kyo bardan ula sikun odo de bolo persyang banit ka yang jo bi ki ba kham khamsta ya ka jingkiu ha ka jingdon jigem Jom kini kinong mat kisi. Pilang kanda nama unomik. Lagi pau bagi pau flor. Hapo kasansne. Namu kiyo apakah tolong kiyo tam kata. Kajimi jom the voice of the people party. Bar pinshai kipai ba. Bar pinsutu kipai ba. Bangi kipai ba. Nginong kibosta. Mangawai bani ngayo tulok kan no par kipai ba kita. Naga taka tulok ka bangayo, banya ka taka spa ka bangano magi sansne, upai ba udon ho ban keli nangno kami kata okro. Mo, nangno kami kata ka spa bro. Aba kini kinong syakri pa ba. Aba ki syakri pa ba kini ban kitiu ke. Kat ba ka jan kiru ka upai ba unang yak asu, hagayo ko kita kinong hikmat ji kenan kiu akan kamai ka kaji ke syakri. The voice of the people party kala keren syam. Mo Baka parti kasi karam siya ya kita ki MLA ki MDC dari ki MP kasi ba kinong ki kontraktor kam kontrak kadi jong ki pat ba pa ni tre kinu ki ba pa ni dong kita ki kontraktor lada ki dong kala kalenti kam dei ka kamram jong MLA minister bani ki kam pati pat ba kam dei kadi ban thau kam thau la thau lenti wan ra ka jimtoy wan ra ka skim ya sa ka sarkaran ya pen khai ki jigi ki badan ni ka jala ki But I like
Gibril baginyo ya kamay kaji. David pe no golong ka tre ka ta Gibril. Mereka golong mentapi bagi syakri pat ba kila klalong lu kita ke kinong kamay ki bakran ha ya la jong ka chingim pat ka yi ka san ka jong. Namar paling ki pat ba ni hon tang hai tu i jingkemen i jing snow hai tamasa iba arna lagna short election. Ni kwa ho pat ba namar ta uri ba kindet nong em nang ni shitman abang ji yo nu brio la ni yo nu brio bagan nong nong ikmat ani ke syakri ke chonga laganong kum ke MDC lani kum ke MLA ngam dei bangan ji namar bangayo bisa dege ji namar ka sutu bagani ka don ke jingket kli kadon ni kata ka jingket kli ko bangi ni sei ka samla kan te nagani ka constituency ni I hangkai ka mensim ka bakakadon ban syakri. He ka Voice of the People Party ka kwa manala di long kami ka kwa manala di sama kunjuk kirangba. Mau kalau pe itna la da bilang hantai bat sama kan thei bat sama shindran bat riurangba bangi trei ka kam ilong thli nama bling ilai drama. Ni yo he ka sham ko khan di long kami. Ni kwa pe long kami ki drama ta markir ki ni smutu balai jimut la mini kirangba ya ka ek ji ka baki na ta ki long kami ka ek bangi dan ni ru ila pan pen kam ya ki ka banong ka jingku na ta ki long kami. Bangi ni trei ringkat banyak sandurlan ya kani ka dong ka than pat ka jat regi par ko